jing im hasla pertei Nimat ki jing bashar ke Kum ki khon Israel ha jing lom rahari nong we Ki ap kmi ka jing pelan nuble Baskem ya ki kula jong utrai ki jing ya leba broken wide but enda pola day on sawan ban iapi un pen pai ya pisha la kari Jong aku try tan shami menta ngiyai pai naka jing ong rao to pelat yang ni atrai to mesau kijing dua Kijing một cha pang trong nghi Kijing một ba pa ban ai hang nghi Kajing kermen Kajing sok hang taun ai Anda jing le jong nilawai Jong aku try tan shami menta ngiyai pai naka jing long rao to pelat yang ni atrai to mesau kijing dua Jing sukru penyo to duai pat do sharai sumar kaktin utrai tat hadu waun wan utrai alam nu menwan ban shmo yang ni hang ni Kajing kermen Kajong aku try tan shami